ngay ngồi play session ni ka para Bantei ka bang iyo man ya kren biang bat pi pat leng ba ka ni ka Khubor step jong ka ni ka sngi ba ngai ka ni ka Khubor kan long jikar khu ye vi kan long ka jing Bantei ye phi we baro but ha ka ni ka sngi nga so ba don na preng jong phi la kwa si sha ban lat no na ga pop pi sngo tho ha ba phi pule ka tien ka jong blai ka tien ka jong blai ka kren persha ya ka pop but pi sngo tho bala da pide imsa ane ka pop em kan penjat ke GM ke jongfi rei pila kwa ban lat rem lat te pila kwa ban lat rei phim lat ka babal ka ong ye ka ta ma fi sngol to ine ka tin job len na ka jing khen gal long ba lai pu ar pu lai ong ba ka pop jome kan lap ya me da shisha fi kan mau ye ka pop ka jong akhan u le pop ka lap ya u fi kan mau ye ka pop ka jong u paro le pop ka pop jo ka lap ya u hado ba jat nan thiau kategori ke jang o but ngiso to ini gawe baga pop kanom ino enoru dan kini hindi ke baong mo pap bab bin hi chorta lene ka pop kanom yo paru tading ta ka pop jong me kan lap ya me ba pi sngo to igane ka wan shisha ka ta jimping kan do aga men sim ke jong pi henry pi shate pi sha khom ba pila kemen step piongan im ka jing im ka babet ani ka sngin rei tang shi phang marsen mi la kom ngop biang dan na preng jong fi ha wan Nongthymmai ka new year's resolution biang mentau snam nganom di show mentau snam ngan im ka jing im ka ba mentau snam ngan im ka jing im shisha bangan im shisha ka jing im ka ban penso ba hayeng asam lane ban penso ba ulai henry pause tampoi shibanai arbanai hadin lapoi biang sejuk kumju bat kam long words sejuk penban na kam palat sejuk penban but pisno do men sim hate hado kata-kata tentang pisno bitarial de balai ngalong kumne pila kwa ai sichaban no oh pila kwa ban Sngap ya ka tin ka jong blai na ilok jong pi long balai fidi sidi film kwa shote bandi film kwa sho ban le gi kam auria film kwa sho ban le gi kam snew kam thala henry kom ngop singop poi haju se haju pikala long shisha kum kita ki mo ki brew ki long adik ya ne ka pop na kwa ban ngi fi ka ne ka sngi amdan ki ka bamla abad utrai na pikwa ban lat naga pop am fi don kam ya kata kaman fi don kam ya kata kaman ka will pagka babel ka kren ni kata kai ka bamla u Jisu ong tang ni ka wei ong klemenga film la ban le kamot klemenga film la ban sai so u Jisu kren ni kata uding so wan ong ba tu yene anga ba tin chunga kan yene api komba uding so wan la ban sai so na la dehi lemda u yai sno how ta uding so wan kalong kom ju la dang ngim sno au Jisu nginom la ban long hok u Jisu dei bo hok am tu so jong so wan u dei bi ba thiang tading ta ba mi na u Jisu ka dei ka hok tading tala dang isno ha u Jisu but la da pia isno ha u Jisu na kwa abang ifi kom kata katanat ka basno au ding sowan to ai ba hir pin sno na do na gasni sno au try sno aga ktien ka jong sno aga jingdwai o ka ktien ka jong blai ka ong ta la dang ipuri mo no Matthias kal nong ba arpon rio ka khat south way ka ong sharai ba dwai yo ba pi poi biang sha ka jing pen choi kamen sim ka kwa e an rega do aga talat tading tau Jisu Ukraini kesenran ke jong ong hap sharai bat hap duai tagade ka ta fi hapan puli ka ktien duai ba finom let men finom hap shaga ta ka jing pen choi tading tam la da fi ai ne au Jisu ka ktien ka jong ka jing duai kum tau tenat ubay sno au tau ding so wan fi sno bi au Jisu kata ka tenat kala bendai ka no ka tenat ro an rei sin bala sno au ding so wan kan mi ba kata ka ba day no sawan mi sawan be la da ka tenat ka ba kumno no mi sawan be compare ka GM ka jong fi ka long ka ba kumno pi sno au Jisu am la tikina be pi sno au Jisu la ka GM fi ka GM ka ba jot ka GM fi ka dei ka GM ka ba la yap style ne ka ba mdan GM sho i pim dan GM sho i adala di ndra pi sno au Jisu kan wan ka GM ka ba thamai kan wan shisha ka bor ka ba thamai but now Jisu ka mi ka hok ba deng ta fi sno au Jisu pin la bet ban long hok tading tau Jisu ong klemanga phim la ban lei eru em ta ka de ka ta ko amat ong fi ka ne ka sngi sno au Jisu knang ba pin yo long kita ki breu ki ba sei ya kita ki sawan ki ba thiang ki ba sei ta ki sawan ki ba thiang ki ba sei ya ka hok ka jong blai tading ko amat ong fi ka ne ka sngi fin job bet la persang na la dia kisenran ru shisha ma bagi don
haga taga eryong haga taga jingat pulong gila persyang daladi ban king ya taga lieng ban pelaj im ya di haga makado do gila taj bagi sngul tu bakin amla syo naladi satang ban yap no tadeng ta gani gade jing sisa ngiro tang kom kisenran ngi persyang ban pelaj hi ladi nagi taga eryong joga jing im ngi persyang ban pelaj hi ladi nagi taga jing joga jing im nagi jing te gi jing kom aku abang orang fila dah Jisu wan am kesenran kin jenda lay upload barok haga daga duriau na marbau Jisu wan tadeng tahu lay rap yaki bat kila like nak ataka eryong tadeng ta firu fin like naga daga eryong wat persyangin na ladi pangasung bang ketien ke jong blay ka ang ta Philippi kalau nongga ba sao ka kot kat lay uni ude apostol Paul ubaladap do mensim ba koi Ukraine da o mensim ba koi wang ngala ban le yaki aka barok daw tao ba chat bor yang pat daga bor jong fi finomla andre fi la ban le daga bor ka jong umen sim ba ko tadeng ta ai ngo yu blay na ka man ta jong fi ang not ban lat fin lat na ka ni ka addiction fin lat chi shan na ka ni ki bor ki jing te jing kom jong baman saitan fin lat bat nga tikna fin lat bat pat fin yo amat ya ka bor fin yo amat ya ka jing pen sla fin yo amat ya ka jing em ka ba job fin job bat saitan uman ako igalanti mote bing FM onam la syuk finom day syuk kita ki merau ngaka abang ifi finom day syuk kita ki merau hin fin ray fin kalalong kita ki balait loit ki jango Chris baru try ong ka tau Jisu ka babal ka kren ka tau finyo ito ya ka jing shisha kan pelait loit ya fi bara bau kono pelait loit ya fi pin light loit shisha na ka pop fin light loit shisha na ka pop badeng ta ka tien ka jong play ka ong ba na Galatia ka lanong ka ba san kan kot ka baning kong ka ong ya ka jing lai lo yu Chris la pelat ya fi shisha la pelat ya fi da ka jing lai lo yu Chris paka de ta tin ju blai ka ong ta yang scam wat ai ba fin lek biang ma ban sha riam biang pat ya fi ka leng kor ka jing long brau de ta yang scam ka tien yang scam ka jing duai yang scam ha ka jing de ka jong fi baru try sno scam ru how Jisu kum ta ka tanat ka sno ha uding sawan sno ma piru kan how Jisu tadeng ta ngai try ka kui fi un ai bor fi bat ngai ba unang pensla fi do men sim ba khoi bat pin long be gibreu ki ba hak ado ka sngi ka jingwan try tadeng ta ba fila kala ka mot chakri be oblai wan chi je seng nga khat sko ba fi ro da film don jaka ban lech ne satai national wan saka jing chakri jong ka Potternet fila amran shamolai ka por khat wei ba gym steps ngi oblai ne ka por san ba je jan miet sini spot Nongthymmai ka singi ublay ngi don nang ni ji sekri pila man ka singi balang ru ngi don singi sa jan ru ngi don ha ka porsan baji jan miet pila ban wan ngi yo ban ya sekri lang you tribe shisha ha badon lang ha ka jing don lang bat kita ki bekut ki jong tribe kita ki brew ki jong ublay am ka jing em ka jong firu kan long ka jing em shisha ka ba yo man sim man em ka jing em ka bekut ba ka jing em ka ba hak au try tadeng ta kum ba ka sim kam ji akhle bani hair ki wei pat ki judge sim lada ka teng up ka hair ha ban hair bat kita ki teng up ani upukni ha ban hair bat upukni ki sim khar ki sim khar tadeng ta da fila yo you try pinam la syo bani hair lang ba kita ken ki bam dan you try tadeng ta la fi kwa ban ya don lang ba ki bre ku jong play ka jing hang jong ka pornet ka play be nam ta jong pi pila ban wan ngin yo ban ya kren ngin yo ban ya slok ngin yo ban ya shakri lang ban rwai ban mani ban pan kraw yo try ba ngila ban le shibon ki na ka ban tau Jisu Trau nang kerkui fi gen saya sempat pat nga nget bang ada duai shisha pefin long kita ki biai ne hado ka bakot mau Jisu angom damo naga gospel ga jong Matthews kal nong ga ba arpo sao kani ga dekot ka ba khat lai ga ong bai tang kita ki biai ne hado ka bakot kita kin yo ala em bang nget fin yo ala em bet nget fin yai ne bet sno bet yai ne bet how Jisu Sharai bat duai im daga ktien ke jong blai im daga ktien ke jong blai tadai ta kwa ban ong fi ke ne ski train ker kui fi unai bor fi bat se sempat agawai pat ke episode jong ka Potternet re shwai ke tanga kwa ban duai na ka ban ta jong pi bang ngai chi sha ka jing lai loi kan wan baga jing lai loi ukres kan da pelat chi sha ya pi te nginya duai ne ka por ka ban ta Ini khabar bi try ni kapor nga duai nga kerku nam tan gi kon gi bi be kor jong me bang ada duai nga da nget ko kan rat
มันอ้ายกี่ก็จิงไล่ลุยนะดมันตากสกีชาเตะแต่ก็จิงชาโคมบารอกี่กุดนะนมตากสกีฟินนมได้ชุกยิมราวน์ตะกี้บัลไล่ลุยกี่จงตรายบ่ฟินชักรีอยู่ตรายหากจิงคมันหากจิงไล่ลุยนะดมันตากสกีก็ด้วยบ่ฟินลองเช็คบริวกี่บักมันบ่ฟินนังย่ออีกบอร์ดมันซิมบักโคดบ่ฟินลองกี่บัชารายกี่บัดด้วยบ่ไปยัยเนี่ยฮะดอกบักโคดอุตรายอ้ายฟิกจิงไล่ลุยนะก็ขี้ดนะก็จิงเตะจิงโคมกี่อาวริยากี่พอร์โนกราฟีเนี่ยก็จิงขลายกี่จิงทอกจิงคอลกี่จิงลำเลร์กี่จิงอิมทาลาบาร์อุตรายอ้ายกี่จิงปลายมันตากสกียพี่หากแต่งกี่จงจิสุอาเมนบัดอาเมนอาเมนตรานังไอบอร์ฟิงเงินเสียเชมปัดตรานังเป็นสเลฟิงเงินเสียกันดูพิลาวันเงินเยอะบันเนี่ยชักริลังอยู่ตราคุบลิชิบวนก็จิงสุดก็จงตรายกันลองรังกัดบัดฟีอาเมน